Khublei ïa phi baroh ki nongpeit bad nongkyrshan ïa nga naduh ba sdang ka jingïaid lynti bad haduh kine ki khyllipmat. Te mynta nga don shane sha Baby Step. Te nga mut ban leit pynbeit ïa ki. Nga sa pyni ïa phi shibit kaei ba nga leh. Te mynta nga don shane, kane ka jaka ba nga ju leh video man ka por. Te kawei ka lynti shatei. Shatei kawei. Ïa mynta ngi don lai ngut. Wei Smalang bad Pyrsa bad don ne wei Khriong. Kong ba ïong pitei. Te nga la mut ban leit pynbeit ïa ki. Pait mo ba dep puh dep ei. Ïa don ki bym shu ktien jong ngi te ym shu pyni ïa phi shibit. Te mynnin kam ïoh pynlait video namar ïoh por. Te mynta shi nga wan shane te mut pait ne shen. Peit ne ki ïing. Kwai. Peit kine ki tyrpait ba nga ïathuh ïa phi. Kine ki ïing, ki ïing khlaw ba ot kwai buh, ïa buh sha ne. Ne dei pyrsa dang shu wan mynne. Mis ne ne. Kan som dei. Pait guys. I jai tu ba ban rep. Hayo kren bot. Pait. Pait mo guys, ïa phi. Kane chitu phi pait. Ih, bang re. Kane da bang ba er pyngngad. Lang wei kum sha er pyngngad mo guys. Pait ïa ki ïing. Ïaid. Phi pynïaid phi la poi heh te phi ïa. Shem bad ni lynti ko lynti. Sha te shane. Te ko ba ngi wan ne. Peit ni ksew jong ngi. Khriong. Khriong. Te phi tip kyrteng jong nga. Wei. Ba comment. Ba ngi la ïaid, ïa don shane sha Brijang ko. Guys, phi peit ba sngewbha comment, like and subscribe. Subscribe. Ba ngi ni shu ïa phi ka. Ni ka na. Ni shane nga wan tim kwai. Tim kwai, peit. Ban tim kwai ban ïoh die. Ïoh die dei ngan leit thuh biang mo guys. Ngan shim noh ïa tu plastik kaba nga thep ïa kwai. Te shiteng khlieh u la phareng. Phareng shiteng. Leit shna um shuwa mo, namar sa ba shit ka sngi. Te ïoh sliang um kumno shibit. Te sa ba shit ka sngi mo, ïoh shit sngi peit nga peit nga peit symbreng. Te nga leit shna um shuwa diat top. Peit ni peit ni peit ma leit ïa. Ïa shna um. Te shapoh ka don ka Kumba ba na ka dong jong ngi ïa bam baroh shi dong. Te kane. Are shini shini kwai ba bun. Shini shini kwai ba bun. I u ki dei mai to kwai. I u ki. Phi phi hui mo kwai ro la i. Kwai rong ta snem man snem. La ot nai sdang bnai ba saw ne bnai ba lai ne ta. Rim ta pat. Dong kwai lang la sdang kloi. Dei jingkylla symbreng mo ngi te man ka por. Te long sa slem beit bali rim tau snem bad snem te. Shu ra balei kloi ngi mo. Kane ka rai um ba ngi bam personal mo tang. Bai bam tang shane sha jaka rep, ym dei ba ei, ym dei ba supply briew, sa ai briew. Kam ka light nangne. Ban leh ïa ki kam, ngi hap ban mad ïa ki jingeh, ïa ki jingeh. Namar ta ki sien ba dang sdang ngim ïoh ta ka support wat na ïing ne paralok lei te don kiba ai mynsiem bad don ruh kiba kren kumno kumno. Te teng sien ba pyrkhat ïa kata ka kyntien kaba ki kren, ong ka don da jingsngew tang ba long kumta pat namar ki briew. Ym shym peit ïa kata ka jingkynjar, ïa kata ka jingeh jong ngi. Hynrei namar haba ngi kwah marwei, te jingjynjar ngi hap leh marwei bad ngi hap shah marwei. Hynrei kiwei kiwei lei te ïa beit tang ïa katai. Ïa ka result da shibun da ngi la ïaid la kiew la mynta da ki kynta kane hynrei ba mynta da namar teng teng ngo kum ngi dang sdang. Da lap ïa paralok ngi phah ïarap subscribe, ïarap share. Ki ruh nongum don kiba subscribe, don ruh kibym treh tang ba long ta ka shah kren, ka shah rkhie tang bym leh rain, oh kumno bym leh rain ba kumne kumtai. Hello guys, mynta ngi la dep artat, peit ngan pyni ïa phi. Dei kitu. Kine tang get ni. Ïa, mynta ngi sngewbha. Te peit ngan pyni ïa phi kine ki briew ba ïa smat ïa sting. Te mynta ba ngi la dep te ngi mut ding noh sha ïing. Te ngin sa ïakynduh pat sha ïing. Bye.